Sa tang kumba lai sngi ban ïoh ban pynbam smai noh ïa ka sorkar thymmai jong ka jylla ha ki samoi treikam jong ka san snem. Hynne ka sngi ka 4 tarik u Lber 2023, ki seng bapher bapher kiba don ha ka jylla kiba kynthup ka HITO, HYC, Sur ka Bri u Hynñiewtrep, HNYM, ka STIH bad kiwei kiwei ki la mih paidbah ha parking lot Motphran ban pynlong da ka jingïalang ban pynrem da kaba thang tyngshop ïa ki arngut ki nongmihkhmat na ka seng HSPDP kiba la leit ban ai jingkyrshan ban ïatreilang bad ka NPP, kata u Bah Methodius Dkhar bad u Bah Shakliar Warjri. Thang ïa kine ki artylli ki tyngshop jong u Bah Methodius. Ki paidbah ba nang tur da ka jam mo. To, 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 ïa ka kham sa jam. Down, down! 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 To, ngi la ïa ong down, down. Te nga ngeit ki lok ki jor kiba ha ïing sem bad khamtam kito ki paralok ki dang skhem ha ka lama regional ba la wan support da ka TMC bad ka INC bad ka INC. Sngewbha ma phi ruh long khlaiñ bad long unite. Namar ngim kwah ba nalor jong kine ki artylli tyngshop kin sa wan pat sa kine pat ki tyngshop ha kine ki sngi shwa. Nongïalam UDP. Hangno ki nongdie jaitbynriew. Ngi la ong mynne, nga ong down, down, ong phi.